Halo Porlok teh bon gao kali na pedang jong phi bom nang ban pe ya ka tu ka timing la jong menin te sa check ba comment description ngan bu ka link po description ba phin pe ya ki number jong phi ba phin check de number jong phi ba ka teng ro long hi ba phin check ya ka por jong phi phin po ha ka rang ba ka nong te menin nga po ha ka rang ba phra haka overall bat haka iskatri ngap long banyo te ngala ban yo construction de bandu ne ko kit ho construction hadu nyo pho hajar kin ai construction ya baro ke iskatri te nyo pho hajar te hadu ar pho ngut te la ki ai te dang la ban yo namar ngalong ban banyo ha iskatri te nga kat bandu te sa check hapo description ba phin lap ya kita ki ya kata ka link o sa tho bai sa wat ba ha google edify spot te phin sa ya lap ya kata sa tho bai edify spot te phin sa lap ha ya kata ka timing ka jong